Kijingsha thombor kenyam rit pai kum kenyam Kristen ha India kam dei shu kesin ke baningkong ringem la banyu shu tang ye ki bapau lingba ki kot khubor bat ki media kat no tam lele ki bangem la ban tip ne yo i kumbalong menta ngi kumbakane ke jing isi Kristen ha po kari India kam tam dagi shit niam Hindu kum gaseng bajrang dal kadang yo obor bat i kumbadon ki ba aiding ne kan shot ye ki ban thombor na phang ye ki Kristen kumju kalajia ru hnen kasngi ka handreu trek unai tung hajar pulai lengba kilat patai kubor la itu bagawai ke jingjia kabla jia kawai ke skul Kristen ha Pune ha kabau principal kane ke skul ula syak tak kti bat tar lengkhot lengkai ki sopti jong u ha ki kunhun jong ka bajrang dal rengkat bat ki kimi ki kpa ke blaya senran lang ya kini ki riu shit niam ban tak kti u kane gadai tang naga dau bo principal ula patha banduai ya gajing duai utrai ne ka dear lord ha assembly kumbaju le man kasngi ladon ki staff ki patri hakane ke skul ki bla ringdur ha kapor basyak takti yaune principal bat pensap phek leng ba ki social media bat la penlong ru ya ki pulit ban simkhia halor kane ke jingjia apen sisa ya kane ke jingjia leng ba ka video ka bla sapyang state ba hakiran san social media ba fer la yo i kumba ar pesan lai phongut ki breu ki bla pertaru har mahadev ha kapor ba ki takti yaune principal bat budru yu nadin ha baula persang ban kier naki ban yada ya lade handai kini ki breu ki bla bud yu ki la pha yeng jubor yu kat kumna ki pulet lengba oranjit sawan jong ka telagau MIDC area la yethu bagane ka de ga jingjia ka bla dep ya pan baik lupa da kiriu shit niam bat ki kmi ki pa kini ki khna skul Mahadev इधर ही रुकने का रुक इधर बापाचं नोकर आहे का तुझा पकडा त्याच कामाचे चलो चलो